Hanin gamit kata ha kapor kumba khandai siteng ai kawai ka bos ka bakit ya ki khun samla ki badang wan phai na kiwe ki jela gari India ki balawan chau da ka bos ASTC ka bodon ya registration number AS arpo iwe hinriu khandai not ka badang thmu ban lejbu iki khna ki bawan na Guwahati Karimganj kane ka bos kala lej bantungkhu batanra ya kawai ka trok ka bayang harut surok ba national highway ha ka shanong maudiang hajan jong ka yo nongpo Kawai kamar tikar 800 kabari try daw samla edel bat nong room ubadai u secretary jong kaseng HNYF na Riboh district ha kaba uneu nong yelam udang wandon kam na nongpo kaba ulabut nadin jong kate ka bos kumbala sakhi ha kene ka jingjia hadin bagane ka bos kala lej bantanra ya kate ka trok kaba yang bat namar ba kala astet palan kumta kane ka bos kala sit kala shadin bat yo sanlat ya kawai kamar tikar 800 jong uteu nong yelam kaseng HNYF na Riboh kababut nadin Bat namar ka jingjur palan uslam kane ka mortikar 800 na ka jingwan tungkhu jong kate ka bos. Habashim kelum ya kane ka jingja ka jingbakla ka dei na kate ka bos ka balalej ban tungkhu ya kate ka trok ka bayang shijaka bat ha kane ka jingja kala shudon ka jingmansau ka ba malu mala ya ki sangut ki basyong ha kate ka mortikar 800 bat kite ki basyong ha po ka bos ru kila shumansau malu mala. कहाँ से रहते हैं आप लोग? वो गुवाहाटी से। गुवाहाटी कहाँ जाना है? करीमगंज। तो इधर इधर कौन-कौन ये बस में कौन-कौन बैठा हुआ है तो? कोरोना वायरस का आदमी है। ये क्वारंटाइन वाला लोग है? हाँ क्वारंटाइन वाला।